Talang bad ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, sa shisien pat ïa ka shap jong ka party. Kumba ngi la ai ka jingkyrshan kaba khlaiñ ha kane ka MP election, 16,206, phin ïoh ka Sohra constituency ka la jied ïa u Prah ha kane ka MP election. Bad nga ngeit sa shisien ka Sohra kan pynjot don burom ïa ka party ka jong ngi nangne napoh Sohra, khnang ba ka Sohra ruh kan ïa don bynta ha kata ka thma pyrshah ïa ka bamsap, ha ka thma pyrshah ïa ka jingduk, ha ka thma pyrshah ïa ka jingleh shiliang khmat, ha ka thma pyrshah ïa ka jingleh bor. Phi tip ba kita baroh ki don ha ka jylla ka jong ngi. Ngi dei ban long, ngi dei ban kut jingmut, ngi dei ban sngewsarong ba ngi mih ban ïada ïa ka pateng kaban wan. Phim pat shah shitom kumba shah ma ngi. Phim pat mad ïa ki jingeh kumba ngi mad ma ngi. O mynta ngi i ki la don shibun kiba pyrshang ban pynwit ïa ka jingïaid lynti. Hynrei haba u paidbah u don bad ngi, u paidbah hi un wanrah ïa ka jingkylla. Ha kane ka por ngin ïa pyrta jam bad ngi ki nongïalam jong ka party, bad haba ngi pyrta ngin ïa rah ruh ïa ki kti ban pyni shisha ba ka jingpyrta kam dei tang ba nga shu pyrta dep rukom, hynrei nga da pyrta ba nga da thrang shisha naduh ka mynsiem ban i ïa ka jingkylla, ban i ki sngi kiba bha. Ka Sohra ka dei ka shnong kaba U Blei u la kyrkhu. Ka la dei ban long ka jingkyrkhu ïa ki nongshong shnong jong ka shnong Sohra. Ki nong Sohra ki la dei ban long ki nongshong shnong kiba bit kiba biang, kiba khlaiñ ka kamai ka kajih, lada ngin jin la ïoh ïa ka synshar ka khadar kaba khuid. Hynrei wat ïa ka pliang ja ruh la bret noh. Ïa ka pliang ja jong phi la shim ba la bret. Ko ki paidbah, sa katno pat ngin dang pyrkhat. Namar kata ïa ngin ïa ryngkat ban pynkhlaiñ. Wan pat kawei ka sorkar kaba thymmai, ngin khlieh pat ïa kaei kaba ngi la duh kum ka jaitbynriew. Ngin ïa pyrta lang ha kane ka por kaba mynta ïa ka shap jong ka party, bad ngin dei pyrta jam, ngin dei pyrta naduh ka mynsiem. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Sa shisien. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei.